Kumba ka sarkar jila na kapor shakapor ka pensngo baka jingwan jengki company baper kentubru eki company sengkam karkhana hapo ka jila ka dei haka nongrim ban aikam aijam ki khon samla ban kentio ya ka yo ka kot ban pinbet pinbiang ya ki jingnon kam jengki snong ki thau kumju ban yada ya ka me mariang henrei haka bakut kalong da khongpong lala ban pen scam ya kani na ka jingpla ki nong snong haka sngi baka kenhon ushulong miel kalet ban jurep ya ka snong ruwiang ka bajangai kumba khatsan kilometer na nongston ka nongba jongko west castles haka khatlai trik ulber arajar arpusan hapo kani ka snong ka yeng ka karkhana pen mi kok ka batip kerteng kum ka shri shakambari ferro alloys private limited bat kalayo ban penyang ya ka karkhana ka daya dien bakalayo ya ka jaka na ka jingdon u local director bathiet ya ka jaka na ginong snong house nam arajar pra ka shri shakambari ferro alloys private limited ka ka company ka badan ya ka commercial office ha 1A East India House 20B British Indian Street Kolkata West Bengal berkat kum ka website ka jongka ka peni baka karkhana kalasdang trekam nadu usnam arajar chpo baraka website kani ka company ka penparu ikathong ka baka ong baka mission jongka ka long ban ajing shakri wa penshong nongrem maka jing tibet bat ban ailat yaki brio ban kamai bat penyat bha ya ka yeng ka sam jongki kumjo ka donjing mut ban no sinyang ka jingmut jing perkhat ka jing tibet na ka benta ka jing roi jong ka jilla meghalaya ka ba kala kamba hadu kini gisnam ka de ka jilla ka ba omshim don kinong pet nong sumar kumta ka de kalat ka kabu ya ka company bakan pet binia abaro kiliang kumha ka economic skill base bat kiwe khnang baka jilla kan kiu shaprang bat bon kibrio kin yo ban kamai bat ban suk ya ka jingim haga jingpoi jong ka kenhon ha ka te snong la saki baka ba shak ta bha ka de ka mai mariang namar lala ban yo i ka jingtuoj utau fly ash bomi na ka karkhana shikawa rwiang bat ka bala isat met namar baka haga wa kala jaklia ki pui ki barben ki blakta bha baring mensiem bat kiwi ka ba yamenta ka long ka ba don kam ban pensisha bahadu katno ka mai mariang kala shakta bat pensniudur bakumjo kinong snong sakawai ka bentaru ka de ka jingbombat ka ni ka company ka kular ka jongka kumbala penmi ka website namar hadian khatsau snem ka ni ka company ka nangla pan ai tangkawai ka senyang bat ka basosi ka long bale kita ki bor sarkar kim khmi ekini ki e baro bar bale ki matla hatula ban ong baka don aa shalindet ban shai halor ka ni ka kubor tungin snap ka e ka bo sodar ka snong uba wiljoy yaw phnyau haga jingsan ran jukinong snong udan ban pensngo pat ba ayu kani ka company kala le badru habala pentep bala dep ban siyo kata pisa manupat babat ya kata ka pisa Hiam kawa direct baik gini. Sawak baik direct. Kamu ni borok ni aja kawak mon. Oh, sawak baik. Kini biar nak hiam. Kini penkhana hiam. Kamu ki pencut je ke penkhana mo? Oh. Oh, ki penkai bi direct kawak bat. Direct kawak. Kamu kini kita ke ke baca pok pemik no tuyong. Factory oi. Kuatar ni kita kayak gini. Ha. Dicong ni menteri. Masak ke dong trik ni. Kamu ki masak ni kita beki beri ke benar bar mah. Ha, dana bar sudah. Ki mana bar sudah bet.
Kan mensak soalnya sudah. Kono ko pensiana. Tang kani kawai be kana. Kau ko pensiana nam ta. Ya, bro. Bro ko yong tre. Tang kawai ya. Tang kani am kapan kana. Long kami. Tar kani kapan kana nam ta bara khoi. Ha? Kotar akan jang kotar. Ya pe sudah fly ice tai mo jure. Dala air Hatong niu kelalong pum ni. Kelara ki snong ki. Ura bek. Harba cidrong. Kamu kerer kelalong kerer ke petengit bah kamu kata. lagi rung be haki ying gisam rung Yung sam ki peliang ki pila ki ro. Sabat. Aduh ki jagi ya pum bek. huja lagi ber khoi. Aduh ki dah taba menteri rek. Dere. Pum. Kani be. Di ne. Dada ibu kasih meneng lande karena pikai. Kamu mudah ke por selam. Kau kepada ketika warwiang nih. Kajabok bah kan? Jabok kan kan. Kayong. Kani kan saya sudah ada pe. Begini mau lainnya. Le bahare jersey kan ini. Iya. Kajing berabur apa sang pot tahu kajungi kadai kene kapor kabangi haban ya tu ya kajing kabangi la sakta na kene ka factory ka badon apo ka snor yang be kajungi te hakamat ka baning kong asu ban penpau hak pan tupi ke media ba kajing berabur kabangi mat hakane ka factory kadai namar ba kajing bom kongu na kali ka factory hakabedai bat kajing bom di lek khoi kene ki kompau jong ka factory kam tam ki ba penmi na sabar jong kene ka factory kam tam ka bapes ni udur ning kong kadai na ni fly ash ubami na u doyong ka baki thang maten mi nang ta ke elektrik ban san ni silikon apo factory ruyang te ka bala sakta na kane ka pui ni silikon kadai ka jing bom khen snap kane ka jing bom buram jong ka factory yang i kino snong om tang ka snor ruyang re ki snong bamarjan ru ka bajing fly lan jong ki yang di fly ash lawan rai ka jing snew dur ka snong ka thak bala kit ni fly ash ka bami nang ne no atos khana ki bala ki bakila thang Banang ne kawan kali air mta benai pot telang mereka kit lo de kini ke pui sya kit nom yeng nom semi ko jengi bala ktaru wat gi koi ka khia jong kibru jo kene gasnong baka ktaru wat ka yeng gasem te chibun ba na kajing ka ba nang ni fai ash kla kta nang mta kene gasnong ka thau ko jengi te nang don chibun ba kimat ki ba na kelen jong gasnong ka ba nadu ba ngila ay ken osi ha kene ka factory ka ba ngile te jong kini ki santali kisnong jong kini ki san sordar ka ba yadon lang ban form ya kene ka agreement ka bangi don santali kisnong ka bangi la ai ken osi ba kat kum ka jing ate ka jungi kum kini kisan snong ki bala ai kene ken osi kham tam ka snor wiang ka ba gi hetman ki bala lej no khamar ka junga ki bala ai ken osi kat kum ka ne ka jing yo jing tip junga ka mod ba ya ka public ring la yo ha usnam ar george pau ha banai april te ka bangi la ai ya kene ka ba khol public ring ne ka jing stang jing ni factory lam bakla kan de ki snam ar price po ai kadang bakla kum tahi te hakane ka jinga te ka jungi hakane ka public hearing kumba la yo ka chiti na ka central government ka bala yo da ka kine ki chiti ka bang ta pen saya pin la don ki ba translate ru ka khasi kine ki jinga te na ka factory ber ka snor wiang bat kine ki snom ba marjan te ka jinga te ka baning kong ba ka factory la kula rak mar jungi ka kane ka public hearing ka bang asu ba pen pawak mar jung pi kane ka chiti ka bang translate ka khasi ka ba ka factory bat kine ki brew ki bala poy kene ka hakane ka public ring ki bala kular dengan ya cakap pon ke baning kong ke bang pesngu akmat ke jungpi hakmat ke media lang baro ba ka pon ke baning kong ke bang kwa mat pesngu akmat ke jungpi ka long bang haban pule na kene ke bang rasa cakap khasi ka baning kong ka jingdon kene ka factory Syakambari Ferro Alloy Company ka penja clear ke bang iring musim kata ka pau syai lang ba ke jingpang ba kino song snong kilayo bar kelawan ra sibun kijing hakaliang ka koi ka khia to ka pra ka pon baning kong ka pon ka baar bar kino song snong kilayo ka jingpang bom la ban ring bat penhiar mensim bat nadu badon kane ka fak ka company war ki kan thai ki kan du ka jing hapno ki khon bat ki pun bunsin bat kane ka jingpang kim judon koch mensua haki snong jungi ki ba marjan menta bar ka company kapon kebalai kini ke jingje kiwan je kumne namar baka company si Syakambari Ferro Alloy Private Limited
Kami sim labut ikindon balabu ya ka da ka sorkar preng ka bala ai ya ka clearance certificate bat ka license. Kapoin ka basaw. Bat katkum ikindon balabu da ka environment clearance bala ai da ka sorkar India Ministry of Environment and Forest IA division akate ka clearance ladon bun ki kendon bat lakam kamtam ka jing yade bat kamariang hendrei kane ka company kam sim labut yaki kadon ru ka kendon ka bala tho badai banwanra jing metoy kisnong kiba marjan bat kane ka company ta sordar so teng mo pinya khmat aku ban bo skoi ke jingkeli hatu nakaliang ka tenat terikam jong sarkar ka bapet ya kini ki jinglong jabo jong kal air la ni kata ka pollution board ma Meghalaya State Pollution Control Board hatu kalawan jurip ni ya kani ka snong jong pi ban pet ya jinglong jingman khamtam ni kata kal air ko mangin i babat mentan dal adum ru kadon me kata ka jinglong jingman jong kal air ka bayong kala judan ni kata ka jingman jurip la ni ka jingman pet man khmi hakajing shisha berabor nakaliang jong ka state pollution ka bala sajuan berabor ban wan pet wan jo ya kani ka jing kho jing suba jong kani ka tedem ko bami nang di ka factory deh hakajing pet jong hak diksem ka bala dep ngam percepti ko usodar kajing wan jong kini ki officer wan pet wan jo ya kani ka khuj ka suba khamtam ya kani ka pollution ka ba penmi na kani ka factory imat pa kajing wan ka jong ki hak ni ki po kalong tik kumba ki suwan di sha pangat bat kini kinung tray kita syuan kim curi pot ke ke ba di kulsunong kila syak ta na kane ba haba ki wan ru kim simla wan da kata kalenti ki syuan kim ajing tip yang ngiru kum kasno ka thau hadi ki syuan tu tang sumi kum ta kimi ino kita surung sumi kimi no te kane ka panlong longo ka nyangi ba na kene jong ka department ru ka bala phai kini ka officer bon pejon jo ini ka khuj ka suba ki syuan tang wan edisha hang ne la edisha kimi no te kum doni kata ka ba ken report pat hadin nangi ba ka khuj ne ka kejabo ya kata jang penmi ya kene ka tedem nak factory to bod hadin ke jingman mi jong kita gibre jong ka sarkar ma ka ke jing i jong pi pat hatu kala compare ni kanang jor susu ni kadon ka ke jing simkhia na kaliang kini ki bor ki ba penya ya kini ka company ban penduna ya kata kala air ka bajabo ni karang lom kumju ne haba na kalian jong officer kila wan ru hang ne ka factory bon page man jo ek ne khuj ka suba haba hapor ba maki ki wan hang ne kipen tandai kene ke cipen bi ino tedem jabo bami na kene ka karkhana te hadin pade tama ki lai phain ona kene pade ka jing pen jabo ya kene kale air mer kalung kumju hi te ngam tip shu na ke ka daw ka ba mangi kum kisno sosong idang sa adum hadu menta ba ka jing wan jong ki pade kan chuan tang wan pej dalami no pade ka jing pen mi ya une tedem khamtam une bayong na udi tos khana ba kham he kamud ba kipen mi ka ju hi pila man batai ngi khendiat ha ka bade kini ka waryang kumnu ka snong ka pendon kam ni ka wa ban mentan dalu nadu bala penhap itu fly ash satay kay ka jing kata ka bakra bahaya ka wa to kata ko kade kamar ka bakong santam nadu manusia bangil ay ke NOC kumbang yate berkasnong nilabu kata ka jing to ka factory ba yaw ni fly ash pimde ban pen yai lan hakiwa khamtam ke ka wa ruwiang ka bade ka wa ka kham he du ani gi than iriya ka jungi ba nila manaru ya ka company ba pimde ban pelajun ni fly ash hare imat matakat banang ya kisnem nadu bastang ban tray kami kene ka factory ka jing play lan jo kene ka factory ni fly ash kala wan ra ka jing ta ka babun balang habang lik survey ya kene ka waru ladap satang pui jong ni fly ash bala pentu yang kene ka factory ting sakira lagi jong ki khmat kat ki paj ba ki bala lek ban sakhi kene ilap syai ba ka factory kala pen kenya kai kendon juga snong kala pen kenya do se wa de ki kendon jong ka sarkar piong menne ba kinong song ki don ya jing stom man ring men sim mat ki kenthairu ki ba armet borbor hin ko por ki ham no ki khun jong ki hatu kani ka senjam ka bakum ka snong lani nakaliang jong pi kum sordar pila le ha ka banlej banyakren lani banlej ul inam sa ka menteri ka badai pet ka tanat ka khot ka khia namar bakani ru kala along ka weni ki jing kta ya ka kha ka pun jong ki kenthai baru ya ka ring ba penhiar men sim ling ba jing don jong kani ka karkhana Sibun na kinong song jungi kala yo kene jingpang dap sadem yo ong mo jingpang ba ngimla ban ring mensim te kajing don kene ka factory ka bami berabor hakisnem ki bal adap ngim juyo ko kum kene jingpang dap sadem re hak jiwan kene ka factory namar ba kajing plaj lan pada unify ash lawan kit kene pada isu sistem ring mensim te ngipen sisyaru kita ka ba ngila yo kene jingpang ring mensim ki don ki bru jang ne ka snong ka ba kala yo isyak ka jingpang leng ba kisaki ke jungki lang ba ki tes ke jungki bangila masaki kata amdai bang syukran thok kata andai inda dola kisabut ke ba layo isya kita ke jingpang
sordar ngaku aban bu hapi gini ke jingkeli namar kat kum gi jingtip ke balayo ma kidon ki nong song snong ki bahagani ke snong ki bala mat ya kata ke jingpang ka ba ban shisha ki hadu kata-kata laban pen shisha ya kata namar ba ngayo sngo ke jinglot kala abun alor bagade ke snong ka barit ka ba ngangit scam ki bre ki dang im ya kata ke jing im ka ban ong na ka rep karyang tani kata ke jing im ka ba kin hapan belamen sengi ban bam mit laban bata ingi khendet ka ba de ba ka jingdon jong iba kumitai nong song snong iba mat ya ni ke jing shep te kum kini ki jing je ki balanga de kene ke jing pang ki don sya ki tulung ying ki balanga de kene ke jing pang ka balak ta sya ka jing lut nang mata jung ki masumar jung ki kun ban yo biang ke jing kon te kedon kata ka ying ka sem ngala apan sisya ru le sekla don hang ne mar khmat ka apan sya ba ka jing lut jung ki kam de su ka kam ka bakai ba pli ka jing long du ka jung ki chulej belam sngi men mit ki bam ya ba ki yo kene ke jing pang ki haban pan ram pan sya ki haban wat kilat kelenti kum no ban yo ke jing sumar ka ba khuj ban yo ke jing sumar ka ba biang nam ta ki kun ban yo biang ke jing ko jing khia te haba nakleng ka jungi kum kata nim don ie le se ban ong ba ngin thala ta kano kalenti namar ba ka jing long duna ka jungi kum kita ki ying sem ki bala ma de ke jing pang de ki sakut no tang ka jing sa kiram ban wat kiram kan tinti nam ta ban wat jing ko jing ikun kawai perlok ka ba ha ka jing jurip jongi ngilayo ban sakhi ka jing long jing man jong ki jakasa nang ta kapan khana ka bakat kani ka karkhana lai i ba ka dan tang gawai nga benta kinong tre baru la pipet ngin sayo ban pen ep ka jing long jing man jong ki jakasa ha ka ba kumno ka rukom ka jakathia la ni kata ka jakabam jong ki kala long kumbasa sapo ki kram doyong ka bamya hap so ban ong ba ka dai ga yeng bat ka jing le torti jong kani ka company kala bu jing maru wat yagi nong tre jong kani ka karkhana ka badan hang ni hasnong rubiang ti soda nang ni sekhmat ka ka kasinjam ka ba pinsim pat hatu pila ju lai ban yakren bat ki bor ki ba penya yagi ka company la ni pila ju lai ai di ki dorkhas ni ki sithi nga banta ban karpat la ni ban bat ki bakum ki ai di ki jat sithi pila pha hatu pila pha tang saka sarkar jalani wat sarkar india ru to kublai pila kli nga ta kamat ka ba kham juat chu bangan jubab hakini ki snem ki bala lej no berabor ni ka company pada ngi yar karangkat la da don hanono ki jing eru la habde ka kam man dawa ka no ka kam la sajbu sibun ba ki jing tho ka factory mu yai laj ban ong ngi klentang na ka ktin ring la ar ki jing tho ne ka jing tho berabor jungi habangi ai ka cukut tang ka jing ai hade yek ta ki kam ka mamangi kum ka snong ngi dawa ane ngi pan ye kata ka ba ngi dei hok hande hakaba kut he ka cukut tang ka jing ai ku pi dei ban forward yang ye kata ka jing mentoi ka bangi la dawa kam ju sei so wat ka weru ki juong ma ki company le ni ki karkhana ki no ki bawan seng hapo ka than ni ha ka jela ki ka julong kata kala jingerap ngam ta ki nong song snong hatu ngakwa ban bu ni ki jingkeli ba nagani ka company ka ni ka ferro alloy hatu kala jukner ne emi kala jingerap ki nong song snong jong ni ka snong ni herbiang habadon gi jing sitom komita UAE kong mo ibamat ya kata kala jingpang ka ba ngila ban ong ka jingpang ka ba ngimla si sabon mundur ba inyo te hatu ka judan ne em kala jingerap ka mana kali yang ka company kala ai sibun man kapor ka ba ngi wat kilat kelenti yang ne haba kadon kan di factory ngam ngathrai baki kaunra ka jing matoy nang ta jungi ka halang ya barok kisnung kitau handai haba ngi phai hakine kelenti ki bala lejno ki snem barkini ki bnai ki bala lejno ru haba ngi sim kinen ki jing haba ngi kerpat di factory kim ju juba bi yang ngi ban ai nam ta ka jing matoy jong babun balang hamtam kini ba pang ba sitom handai ki ai daw berabor ba ngim la ban ba kli kita ki barok kaba ye kendu ke jingpang la ne hakino ki kam kaba ki dawa nang ta jung ki paj baru te hapen ngapen syaru kita kaba hang ne kapor ba ya bu di factory ba ide ban don ka jing mentoy te ka jing mentoy kaba ngila yo ku piru kaba ngila kapan kupi na kane ka na ka office jung di siru na yo ini kupi ba persisha ba katkum ka jing don di factory ru ngade ban yo ka jing mentoy na kane hade imat hakine kisnem ki bala dep no ngisukan tang nakaktin ngim juyo kupi tangim yo kupi berabor ngisukut tang kajing ekran handai imtang aso bar pen chai pi ki paj ba baro bar ki media lang baro pa yosngoy kane kasur bakat kum kajing la tho hakane ka kot ka ba hakane ka kot ka bala yo na po central ka ba ngidon ka hok ka ba kum ka snong ka ba ngide ban yo ya kata ka bha pisa ka ba nakalin ka sarkaru kala ai hangi ki paj ba ngide ban yo banta te naka sanction ka ba naka sarkar kala bu naka arajar khandai spa khandai punyo klor
bat nak kene mut lai persen pada kadai ban lai check kisnang kitau ban pen bha pen miat ban ora kis khim ane ki jing matoi kum ki school kum ka dispensary ka way ta kum ki dobar hall kino ki jing kam ka bakata nak lai persen kadai chispa sau pau klur tam nakata naka arajar kandai spa khnai punyo klur lai persen kadai banthe ki jing arab hakili kisna marjan kham tam kene ka snor wiang ka bala ai nang kong ya ken osi baman bui kene factory hinrei hadu menta kini sakut ngam tip ha kali kene kepisa nama nak li jongi ki paj ba hadu mentangi sa umdum ha haba ship house nam tam kene ka factory kala ya je kene ka jing motoi ka ba ka factory ka ai ngitang ka we ka dobar hall ro kata hinrei ya kini ki bisa ke babun se ngam tip ha kali temangi kum kasnang nginam song thaj ngin ha buat bej ya ka jing shisha ba ngede ban yo hok ya kene ka ba nak kene kalai persen nak kene ka arajar kandai spa khnai punyo klur ka bangi de ban yo hok kejing motoi pusna pot thau Khandial ngak ban keli ha ka bede ba kinong tre ki badan hapo kani ka karkhana kinong tre hang ni kat kum ga jing tip jong phi kum sordar hato gi kidon ki bede ki khasi ne ki de ki bre ki bede ki barjala ni ba wan tre hang ni habai de kinong tre jong kene ka factory kat kum ka jing te agreement mensua kala de krenchai barka agreement ka bale te apo jong ka snow rubiang barka factory lu ka don hang neng la yo ka midon ka kupi ka ba kat kum ka jingkren ka jongki ya ka publik ring ru la kren kata ba yakino ki kam ki badang la ki kasi ban tre ki de ban tre be ki kasi bat kini ki lokal bat kini ki snow marjan ban tre ni ki kam te hendrei imat habang apej matai kine ki jing kular kai tang ka jing tho hendei ka jing patri kam pade kalong khongpong kata apan sisya namar ba ya ki kam ki badang la ban tre ki kasi hadu menta kim ju alat pantri khasi dei lat pantri betang de kidekhar dei ki ai ki kam ki jam ki barit barie ki ai bu jai priu khasi ki jungi pantri ki ki kam dei ki kam ki badangla ki ba kham khamat kim ju ai ni ki kam pantri ki khasi Haswa ba kani ka jaka ni ka snong kan kala ban yo ya ka nam kum ka jaka ka bajabo bat ka bajaklia bat pakipaj ba kinomat ikino gi jinge nget ba ki bor sarkar ki bakmi ha ka bayde ba kani ka kam kin shim khia hadien Mekio I yakani ka kubor. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bate yekamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya